Hadian khat sau sngi na jingja jingsha bom yap arngot kirang ba hakipat ba jong snong Umthlong ka bahab ha East and West Khasi Hills District halor ka jingkno bagi Donkti ban thmu bat bore koi ga khna ka bana ka te ka snong ha ka khan re tore ujemmang araja arpsau ki Pulit ka East and West Khasi Hills District layok ban kam ya ki hindu ngot ki brig basuba Donkti ban bom yap ya ki te kirang ba Kumban supan kermau kani ka jingja kadai ka belajar ha ka lai tere ujemmang arja arpsau ha ka bakini ki arngot kirang ba ki bana ka snong Shirwang ka bahab ha ka East and West Khasi Hills District bat ki batrai belas na pat ha ka snong Umthlong kila syak bom yap ha ki pat ba ki bana ka te ka snong halor ka jing suba ba ki Donkti ban thmu bat bore koi ka khna ka ba ki bahyang jong ki te girang ba kila kenno ba kadai tang ka kam ban su pharep namar ha ka sngi ka ba ki ru ki yo ban sakhi kadai ka jing pharep men sho no kat kum ketolong kubor ka ba yo na ka tanat Pulit na ka office jong SP ka East and West Khasi Hills District ki Pulit kila kyam ye kini hinru ngot ha ka khat saw tare ujemmang arja arpusau hadien ka jing toket ka ba bnya kat kum ki sakhi ka ba ki don kini giblasha kem gidei gibla ithu kerteng ka murisai lang khar thang mau arpusau snam karta uban yo bor khar thang mau arpau snam karta uyo darli khar thang mau arpukhandai snam karta ki banna ka snong Umthlong u 6 year boy khar thang mau saupo snam karta ulakular sai khar thang mau arpusau snam karta barang snong perda bar shot star kharthang mau sapu prasnam karta nak snong mau lai Umthlong Habatin pej bahagi kishap ka sharp plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadot pej ya ka sharp plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya